penlong ya kini kitlong blay da ka ha kani kerkom da ka ba ka kaya tha kani kadur ya ka por ba jur house lap bat ba ka ka dap da ka ba ka kit ya kimau kiberit kumta andala wan poi ha kini kejaka kumta kani ka kala khawat bat kala tan kalong circle kumtu ke kepenong ya kenika ya kenek kelong play da kaba kene dakin di kimauria lene dakin di kimau kiba ka kala bankit pada kaba ya kersut ka kenika dur kepenong ya kini kimau kiba kham jem bakin kala kelong play ya kenika jaka lakot ka shong khali ketkum kejinya thu jong ki temen ki temen ki ongana balai basakot shong khali ya kenika jaka namar ba hai por mendai ki don ki jadok kha ki bali ki ba ju shong ju sa barbor hang ne bat liur batlang kim ju pet lane kan ria jaka na kowe ke jaka ndai kisai don betang ha kane ka jaka te palat nang ni sha du sate sha nong knum ru kim ju kan ria kim ju hiar bat nang ni sha te saneng jong ka to kalau lam tang siar paru kim ju kiu kisong ne beng tang ha kene ka jaka ka balong ksai thup balong ksai rit te laong ba kini jadok khali ha ki katu kan ni por ndiat snemen shwa ki ra du jajno tang nakatau jong gajing ai dawai kinja dawai penyap dok kha namar kecing roy jong kibriu namar kecing tip jong kibriu sepang kecing bun jong kini dok kha ha kani kathang kumta tang ban yo ban bam sisun bam lane ban set da ka ba ki khwai lane da ka ba ki ban ap da ki ru henrei ki don ki men simbriu ki balalot ki bakwa ban yo sisnyo bat ki pakwa ru ban leji kum ta ki ni ki jadok kha ki satu chajno na kane ka jaka mara ka jing long jong yi kum kibriu barabor ni kwa ban yo pe chisnyo ya ki jadok kha lane kinu ki jad marat ru kum ju kim kwa ba ki jad marat ki badon hakane ka sla perthei kin im kin ksar ha kin slapar thei pat ki kwa ban bam do tang chis bam ki perkhat pat nak benta kalawei jong kilong din ki mandin na ka ba kilong din jong yi kila ban yo i ya kita ki jajing thau jong blei ki badon ha kin slapar thei ki bala du jaj bat ki ba kim ngau hun tang ban sios ngau satang ya ki khana pateng jong kilong din mandin kane kate kathlong blai tin jong yi ngi ju khot ya kane kathlong blai mut kathlong
kaba lapan long mut kaba lapan long dau blei ten rei kini katlong kumut lapan long ya kini katlong da kajing kajing krawat jong rengkat bat kimau kumta kini kimau kibalong jen kin kelalong kum ikan jatlong te ngicu ong barbor ya kini ki thlong blai badha kini ki jaka kiba smart ban wan tong dok hal ni kiba smart ban wan khwai hakapor yur hakapor ba kini ki dok jai lan ni ki dok kha ki kiu ban kha khun kha peleng kemud ladak kilap hakata kapor ba kini ki dok jai lan ni ki dok kha ki wan ban kha ha kini ki kinja thlong te bun ki bayo ya kini ki do na kini ki thlong blai namar ba kini ki thlong ki don ha ki jeka ki ba kham sha rut na kani kawa bat ha kapor baslaba te ka kawan bantap ha kini ki jeka ki ba kham sha rut jong kani kawa bat anda ka kalarangat te kini ko kha kim lachu bandang phet na kani ka jaka bat ki sakut ha kini ki thlong blai lapan long ya kini ki thlong blai da ka ha kani kerkom da ka ba ka ka ya tha kani ka dur ya ka por ba jur house lap bat ba ka ka dap da ka ba ka kit ya ki mau ki berit kumta anda lap wan poi ha kini ka jaka kumta kani ka kala khawat bat kala tan kalong circle kumtu te kapenong ya kaneka ya kanek thlong play da ka ba kane da kini ki mauria lane da kini ki mau ki ba ka kala bankit bada ka ba ya kershut ka kaneka dur kapenong ya kini ki mau ba kham jem ba kin kala thlong play